Kubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA Kamau Kanrau constituency Ubaderu Menteri Katnat Karep Karyang Uba Banti Dor Lengdo Ula Ong Baki Don Kireu Shimet Kibalalet Keleng Saudong Banlom Yakador Epek Bat Zero Copy Jongka Passbook Nakinong Shongshnong Jongkishnong Kibahap Hakamau Kanrau CNRD Blong Bat Maurang Keneng CNRD Blong Da Kabakular Ban Ice Cream Marsan Hajar Tingka Yaki Hadian baki niki khubor kila sapriang UMLA ulayo pedang ru ya kaji ujor naki pat ba bakim sngow thau shu ya karu kompentre kam ya ka scheme jingarap naka focus bat focus plus kibadai ki scheme jingarap pisa ka sarkar jilla shaki nongram kibadan haki procedure group khamtam hadian bladon ka jingwan pan epeng bat pasbong Uba bandai dor ulalum daga jingalang bakerke haka step kat khandai terek urisa war hajar apawar Haka baula kharu ya ki video kumjo iki officer ki ba pentulun ya ka focus but focus plus lengba ka Meghalaya Basin Development Authority nagiti ki artli ki blong ban penshai shi ki pa ba ki ba kendu jinge habakren bat ki nong thok khubor hadian ka jingalang uba bande dor ulaong ka jingdon kireu shimen ki balet pan passbook bat epeng ka penlengo namar ka dei ka scheme jerap na ka sarkar ula kentui ki pat ba bakim dei ban sngow thu bakla da ka jingalam bakla kireu shimen ki bom dei ki breu jong ka sarkar ki balet lum epek bat passbook Ula benrap ru daga baong kalong kabama bansu ai ki account number syaki breu ki bala mansyem kabu Esi ton tang iwe na atli ki ye ke bayot tang ye ka jing mentoy ke jing rap re ba pun kim yo re da ka bawan ra pa ye ka ni ka rukom ba iwe khot na ka we ka long ye ka bot baro ki long ye ki badon na kisnong jongi la ka dei ka mau kon ro constituency la ni ka mau kon ro block la ni ka mau rekeneng block baro ki long ye ki yo ye ka ni ka jing rap nak perkat mau be ki bon sin ki wan singi ki ong ba lesi ka ni ka dei ka loan la ni ka ram pat lesi ka sarkar mesti ka sapan no nga pensya khmat i minister badan buram jongi pat baro kinja menjerlang ki officer ba ka ni ka pisa ka dei ka one time grant ka mot ka jing ai ye pi sisin ba kum no ba lamba jo ka ni ka pisa pinsela ban pen bha shu ya ka kam jo pi la ni sala shu ban pelong ya ka group jo pi ka pg ka ba ne pat ka baskem ketika nakaling jong ka office ila penkre G4 ban persisa bala dadat bakum kita laki PG member iban sadai ban yo ega jingarap na focus plus dekim yo mati dan ke kibdan ki pemdan me ka bang account jongki simet inila konkret yo form bagila ban ai nomini da dai nga upa bat ilok ka linga dan PG apoka dekot apoka PG hendrai ngam dan ka bang account jonga ngala ban ai nomini no form jonga me persisa ba ilok jonga isa yo mentah kata ri jimpinsyai bangakwa ni ka puang ta ngakwa ba kipat ba kan ni don ngakwa ban kadap ka cinya kelang ba anda piramid ni ni kom kita ka basyai kan do cik jingka rum ni pi namal ngale sing nganget ba gidon ki pici mambaro ki badan hang badan ki tempat ki pempat ki pici mambaro ngakwa ba pin ya syai lang hang anda pilih cik snong ila ka basyai ba ki para snong ilada kini ki focus volunteer im so tho bharu Di ban wan biang shablok ni di ban phone ni iba zen ni iba kong eli mentas ni kong piba bedi ki staff jong ka EFC ili shi phosin ili ar phosin mo ni kwa ba phin ye yo ka jingtep ka basai ka pura na ka liam jong ka focus na yang jong ka MBPA nang ba phin ye yo ban ye play wood na ka ni ka pai account phin ye yo ban pindan kam ya ka to ka pisa phin ye yo pindan kam ya to ka pisa ka uli ta ka san hajar kamai ka 5,000 plus 5,000 kaban wan. Lada kila biang ki kot ki slavi jokpi. Ye ki pisa ki ye ki tu ki PG ki bla sakut ye ka tu ka pisa. Ni kerpa ye pi. Mo. Pinya wan shakman ren ye ki focus volunteer ki badu national jongpi. Lele se pimyo e kata gajing shai ka bakura na ki focus volunteer na kashno jongpi. Ren shim phone number na ki focus volunteer जो या की स्टाफ जिम का फोन नंबर जो की स्टाफ जों का माउरिंग कनेंग ने जों का माउकन रो कुमजो क्रेन हा फोन नरा फिम यो जिंग शाय सा न की फोकस स्टाफ फोन ये वीडियो रो मो नरा फिम सो वन फोन ये वीडियो का फोन नंबर जो
ne jung iba dharu ni loi bhavan share Sipun ba ki program jong koman ke bora. Mo, la ka ong mau gro, la ong mau kena ngapai bun ba ki program ke ba koman bora. Leng ba ki project ba phera na ke ADB, lesen na ka OSA, lesen na ki we ke World Bank, ki project ke bora. La lei project la lei no. La lei no, izo ke jing ba tai ba ko sa ko ra. Mo tang ga bu pisa ya kata hai. Namari khambul sen ni pai ya en ga ba ni yo ka pisa ngam pai de kata sustainable development ke Banua Nasional TV. Kebetulan sibun ngatai ngantangan yo cengkrian bahasa nang sar video Cina mau gro. Gaya yang ni ban keren chicken tin halor ke ba dia mentah harga blok jongi harga dai ga mau kendung blok. Gayo cing tip ba don ka ding siu thu bakla. Ma don ki kubor ham saya chani chatai. Iba don siu thu bakla ya pai ba. Dengan mana kini gisni bala lai, ayam lak lai ngayo ba cepu arfung tu lagi phone calls. Don kita call ban kena ba kada sishan yang kumta. Ina kale jonga ngala persang ban pensiun tu, amba ngam tipsai kami nai kata kajing ya siu tu bakla. Kam dai ban long kumta namar kajing du nong hi kadai ka jong pai ba ngaseu ba don ki pai ba bom tre shu ban ai ya epic bom tre shu ban ai ya ki bank accounts ang namar kata kajing ya seu thu bakla e kumbala ban shai ban ne ba ya kani ke scheme e ke bi don kam ngan chu simplify don kam an harjai got kisla kata kadai epic bắt các bạn account đây ăn cái tạ cầm đây cái bé cầm cầm tăng cái tạ arjek bắt cái đây ban siêu thu ba na cái về cái long ying đây ban yo tăng như vậy ada ai cái tên arhut lai hut lạ ban cái ta cái long ying cái lạ ban đủ ya cái ta cái chừng ban toy đây thì cái long cũng ta thì yo siêu sinh này sẽ tay ba don kibong ba le ayu tang ye tai bisa batang san hajar reila dan ye perkat bhai kata ada ni form da ki group perkat arpo mud aga ki group ada san hajar marwai kanong silak kam dei juga bisa ka pakai mo la ban sibun ki baba na kata ka bisa silak ini ki bios kidon ki selul kudan apo ki bio jayu idam pat kini ki group ki selul group ki bana kapos ka ponda dan kum kini ka program ki sha elek bai ama ki delek patli tuan hai li bai popli bela form na du arajar arpo atrai ki don hang ne ru menta impadio adu mentar la yo ban keli alor kene nakadaw yu popli ki don hang ne wan lang menta singi ki dai na po constituency ka jonga Opli kila ya form laga jong group kilong kami hadu bentar kimpat yo na badan lang ni bad na po mau bersyong dai nam dai ban le rai namar kani ni don ni kani kami meeting pai ba meeting bangin yo ban ya consult na ni bangin yo ban discuss ngin yo ban persgo ya ka kerteng jong pi lada ka blog ga yo bentar ban page kan yo ban ra ban tho bentar bu apa record kan long officially bagin check siapa office na kadang yo du bentar kimpat yo namar man ka por ha bagi khot ni jelang beli ilatang ka bai kali ilalet cetai dalam poiman popli hiwan pai tali baro lai ai check untuk popli ini bakim dan dalalet cecnong kerteng jongpi kam dan hang ni kipat yo am kani ka long kawai na ka benta ka bangin yo ban pensyai ka bidai wa kani ka focus plus tip mangila de launch ka focus 1 ka jingarap cheki nong rap cheki seng ki bangi ong kita mangila form ya ki PG producer group de kadon ka jing ngothu bakla nakaliang jong kipat ba kajing bamsyai namar ba kidon kiba lidlum ya ki ipek bat ya ki serok passbook na banta bagin yo skim san hajar tengka te kalong ke ikai ka palingo no magani ke skim jong sarkar bat ngiladep bu ngiladep thungru ya ki volunteers ki focus volunteers atli kini ki block dai ten rai nomor ba ka block ka jongang ani tu iping ka mau kon ro block ka behe bat kidon pat katukan ni teliki sinong ki bahap apa ka mau ring keneng block ru te kidon atli gini na kata daw nga khot lang ya bro arngot ki video bagin yo ban pensya bat kumjo di ki staff jong
jong ka block lagi ni block office kenang bagi ni open pensyai kini ki nong snong katukan ni gidon ki group ina syate gidon ki rang ba snong gidon ki inong tri common subha ki balong kiba long confuse ya kani sto jadi na ta kadau kani ka jingkhot kini katukan ni mde bengi khot lu baro hi ngenum lai ban khot baro baik ba ka mengi khot katukan ni kini ki balong concern kidon ki seng Tremon Subha kidon ki PG ki ba rim bala de form kidon kumta ter mo tingi khot na kanda kadau ban pensyai ba ya kani ka skim kini ban sotu bakla bat aka juga por nomor baki ong kumno kumta baki brio ki bakam mut ki brio shimat ki bomdai ki brio sarkar ni bomdai ki iru ki lilum epek ki lilum passbook na ki brio kani kalong kai ka bama bat ka ba shirkai nomor ba histu ban lum ban pan ya ka account number hakum gini ki sngi pilatip syai baka ai kalong ka bama nomor kebun hakani ka perthai start menta sign teknologi PE baki bobot ki account ki brio ki dang hack bat ki brio ki lek ban buri ki account number lejong kumno actually I open ya ka account number syai ki brio ka badai sishana ka bamdai na tedai na ta daung sa khot kumni nomor bang i shirkai bagi yok syai lam bakla kumbadon ki jingjangan itu ki bala jah ki snam ki bala lejno khamman chua ki don ki brio ki bali lum bapan ya ki account number jongki bat ki om bagin ai jingrap ya pi shipo wajar hendai ta ki brio ki ai bat account number ila sign ya kata ka sada bat hadin nang tapan ngan itu pi ki yo ya kata ka pisah shipo wajah hadin san ru benai ka poi bat shitu baro ki bayo ki don kumba da ki phongut nyopo pra phongut adu kumjan chispa ka poi ka message chaki na ka bank ki om bakala ka ram jong pi pawan siu no arlak tam kita ki brio daheng kumba bom doktor namba ki ngane tu pi nor ki long yeng ki bedok ki besuk yeng jong ki nong rap bapli ki sha elam bakla te kum gatangan tu pi kadon ke jingja po konsumsi jonga ka bala slam nganong fi mentar ki snam nganong bat ya kani ngani tu pi mentaru ngani tu kalong besusi bagi tu ki long yeng long sam do menta kai ka baja kaja kalong ba mentale lawan ban shimti sundan daga CBI kalau kita ki jingja ki bro kata ka di jingja ngati yo ki jab yang kum gini ki bro daga jing sofia kum nong nikmat na lum marmar ikani bat pensyai bat menta ki pajba ki lasha bat ngit skam tangling ba jong tu ki volunteer si bagla thu ki fokus volunteer sa ko blok ki ba lambu bat ini ki passbook lani ki epic serok semua ini ben ai ling ba jong ki lani ben li ai po blok bat ke blok ke selek bodon kam bat akan juga por rupat tang kitu kiba ladon na ki group ki PG kin sayo ya katu skim san aja handrai la ne ki haban form thma ya ki PG ya kan ka fokus plus menta lada umdan nak po ki group kimla ban ivel ya kan ka jingyo jingrap ya kan ka gran ke bang yo san aja tengka dei na ta daung yo ban pensyai menta singi bat ke jingadon lang ba ki rio nong ba ki sodar snong ki nong song snong kan long shisha ka jing mentoy bat kan long ka jing ku nak benta ki nong song snong po konstitusi ye ki jongan